Jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na ka kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 26 ter ter bad ka lynnong kaba 2, ka dkhot 1 haduh 3. Nangta U Blei u la ong, to ngin ïathaw ïa u briew ha ka dur jong ngi, uban ïasyriem ïa ngi. Ai kin long kynrad halor ki dohkha ka duriaw, halor ki sim ka suiñ, halor ki jynri, halor ka khyndew baroh, bad halor ki kynja ba par baroh halor ka khyndew. Kumta U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur jong u hi, ha ka dur U Blei keiñ u la thaw ïa u. U la thaw ïa ki shynrang bad kynthei. U Blei u la kyrkhu ïa ki bad u la ong artat ha ki, to nang kha, to nang roi, to pyndap ïa ka khyndew, bad to pyndem ïa ka. To long kynrad halor ki dohkha ka duriaw, halor ki sim ka suiñ, bad halor ki kynja ba im ba khih halor ka khyndew. U Blei u la ong pat, ha khmih nga ai ha phi ïa u kynja dieng baroh uba pynmih symbai, katba don ha sla khyndew baroh kawei, bad ïa u kynja dieng baroh uba don symbai ha u soh jong u. Phin sa pynlong jingbam ïa ki. Ha ki mrad baroh ha ka khyndew, ha ki sim baroh kiba ha suiñ, ha ki kynja ba par baroh halor ka khyndew, bad ha kiba don jingim baroh lin, nga la ai u kynja dieng jyrngam baroh ban long jingbam. Te ka la long kumta. Te U Blei u la ïohi ïa kiei kiei baroh ba u la thaw, bad da shisha baroh ka la long kaba bha shibun eh. La poi ka prem miet, bad la bud sa ka step, ka sngi kaba hynriew. Kumta la pyndep na dong sha dong ïa ki bneng bad ka khyndew, bad ïa ki jait jingthaw baroh. Te ha ka sngi ba hynñiew U Blei u la pyndep ïa la ka kam ba u la leh, bad u la shongthait ha ka sngi kaba hynñiew na ka kam baroh ba u la leh. Kumta U Blei u la kyrkhu ïa ka sngi kaba hynñiew bad u la pynkyntang khuid ïa ka, namar ba ha kata ka sngi U Blei u la shongsngi noh na ka kam jingthaw jong u baroh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 90, ka dkhot 2 haduh 4, 12 haduh 14 bad 16. Shuwa ba yn kha ïa ki lumbah, shuwa ba men thaw ïa ka khyndew bad ka pyrthei, na bymjukut sha bymjukut, me long U Blei. Me pynkylla khyndew biang ïa u briew da kaba ong, ko khun bynriew, to phai biang sha ka mei ramew. 1000 snem ha khmat jong me ka long tang kum ka hynnin ba shu jah, ne kum shisien ap mynmiet. Kumta to hikai ha ngi ïa ka jingnyngkod ka jingim, ba ngin dup ïoh ka jingstad ka dohnud. To jem noh ko Trai, lano keiñ? To isynei ïa ki shakri jong me. To pyndap ïa ngi mynstep da ka jingïeit jong me, ba ngin dup shad kmen bad ngin sngewbha baroh shirta. To pyni ïa ki kambah jong me ha la ki shakri bad ïa ka burom jong me ha ki khun ki kti jong ki. Ka Gospel katkum u Matthew ka lynnong kaba 13, ka dkhot 54 haduh 58. Bad u la leit phai sha ka shnong lajong, u la hikai ha ka synagog jong ki bad kiba la ïohsngew ïa u ki la sngew lyngngoh. Naei u la ïoh kat kane ka jingstad bad ka bor leh kam phylla? Ki la kylli. Hato um dei u khun jong u mistri dieng? Hato um dei u khun ka Maria, shipara bad u Jakob, u Joseph? u Simon bad u Judas. Te kumta ki la kyntait ïa u. U Jisu u la ong ha ki, U nongïathuhlypa u ïoh burom kylleng sawdong, lait tang ha shnong lajong bad ha pleng la ki kur ki jait. U shym leh bun ki kam phylla hangta namar ka jingbymngeit jong ki. Ka Gospel jong U Trai.